ai ku blai kerpang ya pi barok kot ki parlok ki basngol tanat ban page bat ban subscribe ke nega channel ni duai na ke benta jong pi ba ublai unyok ban kerku ya pi akamet ke bakot ke bakia un kerku ya pi ki kam ki jam ki jong pi nang ba pin roi parum pare bat un kerku ro ya pi nang ba pin la bat kam it shu ya ublai menta ke janin ngakwa banya tu ya pi sepang gawai ke nong ba ka bom da jingai na po ka jala jongi bat kata kadai ka nong ba thantalang kane kadai ka nong ba thantalang ka bahap po ka chin state jong ka Burma ka badan mal kaput bat ka Mizoram ampat da slam pastor jong ka way na ke kenhun jong ka balang baptis ula sya penyap no hadin ba ula persyang ban pelip ya ka ding ka baki sipai ka Burma kila weng ding ya ki yeng ki banget ki badan hapok ka jing syara jong u man hakane ka sngi thok ding baladang syudap ki sipai ka Burma kila set nam ding biang syakane ka nongba amtang ba ki set ki nam ding re ki dawan ru da ka kanhun syakane ka nongba ban weng ding ya ka yeng jong ki brio ki basa hakane ka sor bat hakane ka jing weng ding jong ki don hadu sispa ndru pusau teli ki yeng ki bala ingkong but after ki ying mane church on the rock but ka ying mane jong ka balang presbyterian but kumju ru ka office jong ka balang baptist kila ing khong no lai thu ba ki breu ki badan po ka ne ka nong ba ki dan hadu sipo hajar mut but kim nut shu bansa ha ki ying ki sem ki jong ki namar ba ki sipa jong ka Burma kila smai ban pen kala de pe ya ka ne ka sor ka jong ki kumta ki hat ban petri yalade syaki klau ki betap kat kum ka khubar ke balai lum kat kum ka khubar ke balai yok lum ki dan satang lai ngut ki riu temen ki bom trek ban mi na kane ka jaka ban petri syaki wei pade ki jaka kane ka dai ka yeng jong wei ubriu ubala thok kumne ha ka wei na ki social media jong u ka bau laong ba ublai ula ai yang ai kane ka yeng ha usnam ar hajar ar but ublay ula simno eka house nam ar hajar ar puway long balakerku ya ka kerteng jong utray kayeng jong u kadai ka way na kiyeng ki balasya wending haki sipay jong ka Burma ka bakam pala kalong syusyu wala da kiyeng brew bat ki artali kiyeng manay kila ingkong panban kine ki Bible ki klem ing satya don ka bor haka ktien ka jong ublay rasa dan napleng jong pi ki para bangai ha utrai jisu pila sngo ba pila yat lang ba ki jing ki babon ha ka jing im ga jong pi pat pi sngo ba pila kendu sibon ki jing ki ba pim sngo dan jing kerman shu kat ba ki ne ki para bangai be e jong ha utrai jisu ki ha ban petri kha na ki borson siar jong ki ba pendik ya ki lang ba ka ding bat ki wei de ki jing pendik kan ban ki dang la ban ong long balakar khu ya utrai tongin yo ikane ka jing hikai ba koridor laki negi prabangai bangin nang ban kerku bat ban aingu yo try haki por baro jong ga jing im ga jongi aingu yo blay wat adangi yat ang ba ki jing ni dang yo thia so kanjai ki ying ki sem ki jongi ni dang yo ka sarkar ka babha ka basan shar bha yangi kine ki bapli ki haban mi kerki thli na yin bat petri ila de shakla tongin duai kerpang na ka bentar kine ki para banai bait jongi hak try jisu ba ublay unlong rengkat bat ki bat kham tam ba un pen kalai ka dot no mau jong ki ne ki sipai knang bakin don ke mensim ke basngolem bat ke mensim ke basngo san ai yala ki prabrio ka don ke bor ka jing duai kum tangin duai na ke bentaki prabangat jongi ki bahap penjat leng ba ke jing syak pensitom apok ka negeri ublay ka ko ya piba.